Nakajingpao ke kerteng jong keseng Henyotrep National Youth Movement hakadur kambala sapriang haki rensan social media kum kawai ni ki khat lai tali ki seng ki bajulum khajana manla ubunai neki nong khai bar jella kamsem lopon sngotenat iki nong elam jong ni keseng ha ka bakala mi ru ka jingkenno bakane ke de jingdon jong ki reshim kabu ki batmu man pentho bria ya ka kerteng jong keseng nakaliang kani keseng hakakat santri uyayong arajar arpusan hapo kejing elam jong uba Marshal Nonglat Vice President kalalit ban ujor dake ejahar hasadar police station ban penshisha bakani keseng kam dan benta AA ha kejing lum khajana bean haba keren cikilat pathai khubor uba Marshal ula kenno baki don kibre kibla shim kabu daga pendon kam nya ka kerteng jo keseng ban le ye kani ka kam daga bakado baka slip kabala sapriang hi rensan social media kade ka bathok bat kam dei satya jong keseng namar ki don bun ki jing bakla nakaliang jong ka jongi keseng HMYM matas ngi lawan ni po FIR o ngi ban bu ni FIR ni po sadar police station halor ka jingmi mane ki durki nata ki ki bala sapriang keleng halor ka ta jinglum khajna bian jong kitu ki slip ki bomi ang tu sibun teli ki seng halang ki baladon ang tu tena kaliang jongi ngi wan lingba jong HMYM ngi wan hang ni pengin bu ka FIR ba ngin pen shisha hang ni ba nakaliang keseng HMYM kam don bentai uriam habai dei bat kitu jinglum pisabian kabai la pen sapriang mane po yudu namar pin habangi la ekran habangi la ipej benya hang tu ya katu ka slip ke bala pen sapriang mane katu ka moni receive ke bala pen sapriang mane katu kala ada pen isai ba dan manu basna fake ya gitu ki moni receive hak tang jong keseng HMYM namar nadu ya ka establish date jong keseng ka sngi ke bala seng ya keseng ka dai bet nadu shipau tarik usak tamba arhajar pra ti hang tu kumba POE hang tu la tho ba ya ka tarik ka bala seng establish date ka dai arhajar khat nyau kata kala dai dipakawai so bakla nang ta ka baar ya ka tin pira jong keseng hang tu kumba pilai ka tin pira jong HMYM ka dai man na phang khawat kari nang ta kumba ngi hang tu ka slipat ka tho kawai ngin long ti kumot kani kala pau shai ba dan manu ki bashim kabu ba ki bakwa pen tho bria yang kerteng jong keseng habai dai kani ka jinglum kesabian kabalai kalong ba ka head office jong kaseng kumbala kadawa ka moni receive ka tho shilong hendrik head office hakino inu ki kot ki slide jong seng wat ki letter head jong seng hi ni tho ya ka head office ka jong ni kumot kalong bai hapo maulai maudat beki ti habai dei kani ka kam kaseng ka dapat sing sukhia ka bajur hi namar ba kalong ka igay ka tho bria lani ka pa pin jabo ya kata ka kerteng gejong keseng kumba pilai keseng HMYM manta bagi pat baru kilabun ki balang shania ya keseng kibun ki balaju kersan ya keseng babun keli ki daw ni ki jingi pun jong keseng ki ba ni jumi berbuar nang benta keri bekerja beliau tila da mi kum kini ki igi baro khat kalong ka igi ka ba ngindu ya kata ka jing shania nu pat ba lani ngindu ya kata ka jing kersan nu pat ba habai dei bat kenu ka daw ka ba mi ki nang benta kerja beliau dia hadin bangila de wan bu ke FIR hang ni hapo sadar police station lingba ka jingi kendu jingi OC ti OC ri la ong bayin chimkia ha bai bar kini ngila ngiru belai ngi sanut bangin wan bu FIR mal belai ni pen I ba ngi na kasang ngim don bentai ri am kini kam lum sabian na marada ngi le ikum ya kini gajat kam kemon ngi numnu ri bangin wan bu FIR kemon ngi la shu sangap bat namar balai ngi la adap sutu ba ki di briu ki jongi ki balik ban dawa pisa ka moni receive ka di jong kasang jongi kemon ngi numnu bangin le gimnunumnut bangin bu FIR ti ka jingnut jongi ban bu FIR kalong bangin pensisya ba nakaliang kaseng kam dan bentai IRM hukum kini kam jebo kini kam lum sabian habai dei berkata nakaliang kaseng ngimdon jingtip manu bali kini tang ba lada dei bangidon ka jingtip kamot lada don jingtip ka pensisya ba ngilala badai utau bali kam nakaliang kaseng tingi mentahi ngilala ban kem lan ngilala ka kum kindon ki ba kaseng gebu habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habat thiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khata ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya